hak jan miat arpunyo trek no pra arjapsan katulong khubor be jan bot shlong mel kala ai gijing pentip bana pedeng girunar gibran benta hak baktakti bat shopal masawi no khai bat kinong nya kali ket skum kba kebalalam sya kecing ya putu no khai uba shamping mangu nakshong turso kiladan hadu nyongut na preng jungki bat kini kiladab ban IT bat pendamila de haki bor pulet habawat bania laong bah kecingwan IT jungki lade ki pulet kila kemno yaki bat ladab ban yalam ten bishar hayeng kashari shushu la kadaw badan na preng kite nyongut hendrungut kide ki batre ka tol plaza ka ba weipar ude porlok be jan bat ki katulong khubor ke thu bakini ki nyongut kata tangshi sngi maria dable ekte kam kila phetri esha barak bali kashnang ga badan hakajala asam kumbalong hi ki jingte babnya manu kita ki badang keti bat balai bikila shop per mensawi no khai bat no bat kinong nya kali kids kum kwa hi ka dayban wan nagi bor bahlor chongki pulet ka east castles district kum manshi pukan mau bah kamiat arpho trek no pra jobson nyau tali ki kali kids kum kwa ki bal ai pingket nong do ba shimping balik bu ishar kita nong thamai bat happy bali kila shapan sange halat ka surok ban mi shimo prang harum ka tol plaza ha kanon jigi bre ki bla bu akyan laong ba kita ki bre kim sha ai kali kids kum kwa ban rong nak te surok kat bai ki wei pat ki kali kum ki trok pat om shim lakhang satya bala keno bakilak takti bat shopal masaw inong khai bat ki banya kali kets kum kwa klem de kran sungthu hadu bo ba shamping un khlat no habatin pej bahagi kishap kashap plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pej ya kashap plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya